Khublei paralok. Ha kane ka por nga kwah ban sam sha phi katto katne ki jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Khamtam sha kito ki briew kiba la sngew ïa lade ba ki la shah ibeiñ, shah kren beiñ, ne ki la shah isih ha kiwei. Hynrei nga ong ïa phi, haba shisien hi ba phi leh ïa kaei kaba bha, kaba pynsngewbha ïa ka burom ka jong U Blei, ïaid shakhmat ïa kata, ai ba kiwei kin nang kaw maw ïa phi, hynrei wat nym pynsngap ïa kita. Namar ba U Blei hi u la dep ong ba lyngba ka gospel katkum u Ïoannis ka lynnong kaba 15 ka dkhot 18. U Jisu u ong kumne: Lada ka pyrthei ka isih ïa phi, phi dei ban kynmaw ba ka la dep isih shuwa ïa nga. Te namar kata paralok, lada ki briew ki beiñ ïa phi, ki kren ïa phi kumne kumtai, kim shym kren ïa phi, hynrei ki la dep isih shuwa ïa U Blei, ki la dep kren shuwa ïa U Blei. Namar kata, wat nym duh jingkyrmen, shaniah ha U Blei, aiti ha U Blei. Namar ba ngan ong biang ïa phi sa shisien, ngi wan sha kane ka pyrthei, ngi la kup lypa da ka dur ka jong U Blei. Balei nga ong ba ngi la kup da ka dur ka jong U Blei? Namar U Blei hi shuwa ba un thaw ïa ngi u briew, u la dep ong lypa, to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur jong ngi. Kata phin lah ban shem na ka kitab Genesis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot ba 26. Te namar kata paralok, nga ong ïa biang sa shisien biang ïa phi, ba lada ki briew ki beiñ ïa phi, kim beiñ tang ïa phi marwei, hynrei ki beiñ ïa uta u nongthaw uba dei U Blei. Te kumta ïa phi kam donkam eh ba phin ong ba nga ngan leh kylliang ïa ki, ne ngan pynphai da kaba sniew ïa kaba sniew ïa kita. Hynrei kaei kaba phi dei ban leh ka long ban shu ïaid shaphrang ha kaei kaei kaba bha kaba phi leh. Kata kan kyntiew ïa phi, kan pyni ïa kiwei ba phi long kiba shah, phi long kiba sngewrit, bad kata ka jingleh ka jong phi kan pyni, kan pynsngewthuh ïa kiwei ba kin phai biang noh sha ka lynti kaba dei. Namar kata ngim dei ban ong ba pynphai nia ïa ki, ne ngin pynsngap ïa ki, namar ba U Blei hi u la dep ong, lada phi shem na ka shithi sha ki Roman ka lynnong kaba 12 ka dkhot 9, phin shem hangto ba U Blei u la dep ong ba phim dei ban pynhiar kput da ma phi, hynrei ïeh ïa kata ngan sa leh kylliang ma nga. Namar kata paralok, nga ong biang ïa phi, ai ha kti ha U Blei. Kaei kaei ka bainong kaba ban ïoh kiwei, ym dei ba ma phi phin ai. Hynrei U Blei u ban sa tip ïa kata, U Blei u ban sa ai ïa kata, hynrei ïa phi ka long ban shu ïaid beit shaphrang, ban leh bha, ban im bha, ban duriap, ban pynsngewbha ïa ka burom ka jong U Blei, bad khamtam ruh kata hi kan kyntiew ïa phi. Hynrei kiwei kiwei i pat ïa phi, kin sa sngewthuh ba ki ruh ki donkam ïa kata ka lynti kaba phi phi ïaid, ka lynti kaba phi phi jied. Te nga ngeit skhem paralok, to phai sha U Blei kumba ka kitab Joel ka lynnong kaba 2 ka ong kumne: To wan phai sha U Blei Kynrad jong phi, naba u long uba sbun bad uba isynei, uba suki ban bitar, uba dap tang ka jingïeit, bad ubym ju buh nud. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat, ïaroh ïa U Trai.